Itu ba pyngai me ba ïa ba jingpang. Ym lehraiñ ne dei. Me shu hangne la jong. Pynlong ïa nga lang ju kynkoh than iwei. Me ngi technician, ngi leh da ki jingsngewthuh. Oh, kumta. Kumno me thikna me la lait? Ban tip ïa me la kit sharum shnong kane ka jingpang khlem da tip khamtam kane ka rukom ïaid rukom ïeng jong me. Kumno leh ban tip? Te me tharai u tip kumno to? Dei tang da kaba leh HIV test kaba me men lah ban tip thikna me ïoh ne em. Oh, shisha dei. Ym tang kata, da pyndonkam jingïada du sman ka por. Ym dei tang ban ïada tang la jong, ym dei ïa kiwei ruh kumjuh. Te mo bro, kata na mut tharai shu sian hi ka mut ni lei. Shu sngewthuh hi em na kumno ne te. He? Mano ba ong ïa me tang ba shu sian men lait ïa kane? Phi ju kti ka jingjakhlia. Da me deng gloves me la lait, ka jaboh me la lait, ka satah ka ïing ka sem me la lait, satah ka bam ka dih ruh. Ta ka daw donkam jingïada khamtam ki snar kum ma me. Ïa la jong ruh men lait, ïa kiwei ruh men ïada. Ka dei mynta ruh. Know your status.